kular hakani kesni. Mangantrai hok yaki kamjong. Hop do. Kikubor kapatisi TV. Hatu pindon am kathong manlong kita kinong siat hagi hotel ane hagi restaurant ibapau. Hamokam hilapan pun orlong e kathong kocongki. Ke admission kelap play bani ai ki course ki baper. Kadon ke degree course, ke diploma baga advanced diploma course. Ka Malim Block Congress Committee haka janmi jongka khalai terik ujeliu arja punriu. Kala pelong ya ka jelang kabaret hayeng jo ikong riang simais iem haka balapan ko burom yo usamla Banlamjingshai iem halor ka jingjob jong u ya ka Ïakop Khunkti lani ka fourth National Arm Wrestling and Para Arm Wrestling 2026 kabala long ha Gujarat haka ni ka tayo baladap. Kadaw bakongsan ka long namar ba u Banlamjingshai iem uday usamla bodon jingdona hagi Dkhot men. Watla ki ding pingkyang ki kier ya u Hynrei namar ba udan ka mon bajuan u yale ban poisya ka thong ban job u samla Banlamjingshai u de ukhun balai na ki sawut sipara bat u shong usa hangne hayeng kimi ka ba malim madan yengs iem Shabar jala ula job arsien bat hapo jala ula job sausien ha ki Ïakop Khunkti baper u puli ha kelas ka bakhadar ha joti srot school laim khra bad nalor ka amrsling ulong khuna u basultanan ya bon ki jela kai kum ka mare sport bad banlong u champion ha kari jongi ha urisao mentau snem un let bani khun ha Delhi ha ka international arm wrestling ka basaudiaw kalong ba nakaliang ka sarkar om shem la yo jingerap ruem Lapan ko burom yauni usamla do Presiden ka Malim Block Congress Committee uba Lionel Nongklau haka jingdon ringkat u General Secretary uba Kirshan Bor Simon Paswet. Kabay ebok ni mah. Kan tak nombor nak tahu wala ri wala sumaringi wala pelangi kumne kumangi lang mentah deh dak cing dan kat kacang ba ula dan kat di ukun canga wala la ban lek kun chadu chithe seri thor ban yo ya kacing job kabadan buram ngai kulai ru ya phi barak ki bayawan lang hak ne kapor kham tam yo lit bala lek chitam ban wan ban keburam yo kun ucang lah kamdan ai ban ai ya phi tang ki cing ai kulai sia jarngo Kublai pi baro wala wan ban sanran lang hane menta banyarap yi bad ban ai jingkersan yi iso komen menta banyo jingkersan fisia baro ngayo ya kene kata kamaru de naga jingkersan pisia barokai aku aba barla shai laisni banyo ban yakon biang ka jingkersan pisia barokai di don kam ngakwa ya pisia barokai bepeni ai kata jingkersan ka ba scam ka ba ila banyo saya ka international Kublai pi siapa do pelawan nak kene kepor kublai piru kublai sibun Mentang idon hangni ban penkup burom ya pi Banlamjingshai im bapilayo ya ka jingjob kaba kraw tam hakaba pilayo khur artli ki tamak siar haka fourth National Arm Wrestling and Para Arm Wrestling Championship arajar arpun riu kabalalong haka jela Gujarat menhakini ki tayo kibaladep Kajing job kajong pi kamlong tang kaburam ya kayeng kasem Hynrei
Kalau long ru ka burom, ya ka than milim, bad ya ka jelahi borok kawe. Wala pidei usamla, ubadan ka jingduna hakabor yo sengau, bad haka bapimlat ban keren. Hynrei kini ke jing kim shimla khanglat, lane kim shimla pendu mensim yapi. Daka jing 3 minut, daka jingkut jingmut, bat ka jing skam ka jinget hau blei nong bu nong thao. Pila yo ra ya kan ka thong jongka jingjok. Ka jing im bat ka jinglong ba sinrang jongpi. Ka ai jing hikai ngi baro. Ba omdei ka jingduna kamet ka barai ya ka lawe ka ba pernai ka jong ubri. Hynrei ka di ka bor perkhat ka ba khlan ka jing minat bat ka jing tristom ka bala penlong ifi ba phin yo ya ka jingjok. Ha ka kerteng jong Kamilium Block Congress. Ni ai ka jingero bat ka jingkhublei ka ba krautam ya phi Banlamjingshai siem. Namar bakani ka jingjob jong phi kala yarap ban ai min siem la mi ki wei pat. Kiba ban mi sa khaman. Ban long kita kirang yele kai. Ban long kita kiba scam ke jingmut ke jing berkhat. Kham tam ha kata ke jinget kaba ublei ula a yangi kaba ublei ula bu yangi ha kani kasla berthai. Tikum kadak ban ai ke jingero ban ke jing sngongo ya ka jingla ka jong phi ban wanra ka burom ya ka yeng ka sam ya ka snong ka thau ya ka jala barwai tungin ya thap tilang boro ha ka ni ka po. Tu blai jo ka jing sup ka jing kermen un nang yai kerkhu ya phi baphindan hakamet ka bakot ka bakhia ka bor perkhat ka bakhlan bat baphinang la shu shu ban wanra ya ki jingjob ki bakham kraw ha kisngi bat kisnam ki banang wan kublei shibun kublei shajar ngo ublei unkur khui ngilang par. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.